Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Myntri ka tnat Labour, Employment and Skill Development, u Bah Shakliar Warjri, mynta ka 15 tarik u Rymphang 2024 u la plie ïa ka Industrial Training Institute, ITI, Mawkyrwat ha ka shnong Sakwang, 5 kilometer eiei na Mawkyrwat ha South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u MLA ka Mawkyrwat, u Bah Renikton L Thongkhar, kum u symbud kongsan, u Principal Secretary ka tnat Labour, Employment and Skill Development, u C Songgate, ka Secretary jong ka tnat Labour, Employment and Skill Development, ka Kong Matsiewdor War Nongbri, ka Director jong ka tnat Labour, Employment and Skill Development, ka Kong A Kharpor, DC South West Khasi Hills District, Bah T Lyngwa, lem bad kiwei kiwei ki officer na napoh ka district. Haba ai jingkren kum u kongsan, u Bah Shakliar Warjri u la ong ba kan long ka jingmyntoi shibun eh ïa ki samla jong ka South West Khasi Hills District lyngba ka jingdon jong kane ka ITI, ka jaka ai jinghikai na ka bynta ki khun samla ban pyntbit ïa ki sap kiba ki don. U la kyntu ruh ïa ki kmie ki kpa ba kin phah ïa ki khun ha kane ka jaka ai jinghikai, khnang ba kin lah ban seng kam lajong ynda ki la ïoh jinghikai na kane ka jaka. Ïa kane ka ITI la tei ha ka jinglut ba 7.48 klur tyngka lyngba ka skhim Enhancing Skill Development Initiative in North Eastern States and Sikkim Project. Ha kane ka dong ka thaiñ bad ka district hi baroh kawei. Nga ïathuh ïa phi ba naduh ka sngi kaba nga la shimti kum u Myntri ba peit ïa ka tnat Labour, la bun bun sien ïa kaba ngi ju shong meeting. Bad ha kaba ngi shong meeting nga la ju ïakren ïa ka jingdonkam na ka bynta ki ITI baroh. La ju ïakren na ka bynta ka jingduna, la ju ïakren ïa kaei kaba ngi lah ban ïaleh na ka bynta ban tang pynbeit pynbiang shuh shuh ïa ki ITI kiba ngi don. Nga dap da ka jingkmen ban ong ïa phi ba ha kita ki meeting ba nga la ju shong ka por sha ka por, khamtam u Principal Secretary u don ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Ngi la ïashim ïa ka rai ïa kaba ngi pyrkhat ba ngin lah ba ngin wanrah lane ba ngin nang pan shuh shuh ïa ka fund na ka bynta ba ngin lah ba ngin nang tei shuh shuh ïa ki ITI. Balei ngi pynleh jingmut na kata ba ngi kwah ba ngin tei shuh shuh ïa ki ITI bylli sawdong kane ka jylla ka jong ngi? Haba ngi pyrkhat mynta ngi la duna ki ITI. Bad ka jingkwah ka jong ngi ba ngin nang tei shuh shuh, kumba la kren i MLA mynne, ba ha kane ka juk kaba mynta ka kam sorkar kane kaba suk ban ïoh. Hangne kiba bun ki khun samla ki jong ngi, ki khun ki kti kiba la don ïa ka jingnang jingstad. Hynrei ngi kwah ba ngin tei ïa kine ki ITI ba ngin nang kyntiew shuh shuh ïa ki, ba ngin nang ai mynsiem ïa ki khun samla lane ki khynnah kiba kin wan ba kin enroll ha kane ka ITI. Namar haduh mynta ka sngi ba ju don ïa kaba kan don ka ITI ha kane ka jylla ka jong ngi ïa kaba ngin lah ngin ai placement. Hynrei ïa kaba ngi shong ha ka meeting, ïa kaba ngi pyrkhat ba ngin nang kyntiew shuh shuh ïa ki ITI, ngi kwah ngin ai mynsiem ïa ki khun samla lane kine ki khynnah ïa kaba kin enroll ïa lade ha kine ki ITI na ka bynta ba kin ïoh ïa ki training kiba pher bapher, kin ïoh ïa ki jinghikai kiba pher bapher. Bad hadien kata ngi dang ïai pyrshang ba ynda ki la dep bad ki training ba ngi kiba sorkar ngin sa don ïa kaba ngin lah ngin ai placement ba ngi, lane ngin ai ïa ki kata ka lad bad ka kabu ïa kaba kin lah ba kin ïoh kin trei ki kam ki jam. Ngi kwah ngin kyntiew ki ITI na kata ka daw ïa kaba ngi kwah ngin ïohi ba kine ki khun samla ki ha ki pyrthei ki khun ki kti jong ki ba ki kan ym lehnoh ei kata ka jingim jong ki. Kumba ong kane ka juk kaba mynta, kane ka juk kaba ban ong ngin shu ïa kane ka kam sorkar la dei ïa ka kaba. Hooid, mano ba kwah ka kam sorkar ïa kata ngim lah ngin leh. Hynrei ngi hap sdang ruh ba ngin phai khmat pat sa sha kiwei kiwei ki kam. Lada phi tbit ha kawei ka kam, lada phi nang ha ka carpentry, ngi hap ba ngin hikai ïa phi ba phin lah ba phin seng ïa la ki kam ki jam, lada ba ngin lah ba ngin ai placement ïa phi. Kita kine ki jingangnud ki jong ngi. Bad lada ngi peit, haba ngi ïakren, lada nga la shim ïa ka review jong ki ITI ha ka jylla ka jong ngi, nga dap da ka jingsngewsih ba ngi ba kiba bun ba ki drop out. Ïa kine ki bapli lehse don ki khynnah kiba kwah ban wan ha kane ka ITI, hynrei ki dei kiba sah sha jngai ba hynrei shnong. Ba plie tang ka jingleit jingwan ka jong ki ruh la long kaei kaei kaba khia bha ïa ki. Wat la ki don ïa kata ka mon ka mynsiem ba kin wan kin enroll, ba kin ïoh ka jinghikai ïa ki ITI. Hynrei dei na ka daw ba ki sah sha jngai kim shym la lah kin wan. Ba dei na kata ka daw ba nga la ong ïa i Principal Secretary jong ngi ruh ka por ba ngin ïa wan bad kata ka plan ïa kaba ngin lah ba ngin tei ruh ïa ki hostel ki ITI. Na ka bynta kito ki khynnah kiba wan na ki jaka sah jong ki kiba na jngai na jngai. Ngi kwah ba ngin tei ki hostel, ngi kwah ban kyntiew ïa ki, ngi kwah ba ngin ai mynsiem ïa ki ba kin wan, kin pule hangne, kin sah hangne, ba ngi kyrmen ba lyngba kita ki jinghikai kiba ki la ïoh ki hangne, ba ynda ki la mih hangne kin sa ïoh bad sa ki placement, kin ïoh, kin kamai jingpynpaw na ka bynta ban lah ban pynbiang pynbiang sa ïa ka sem ka jong ki. Kane ka jinghikai kaba ki ai kane ha kane ka ITI mynta ngi don tang san tylli ki trade. Bad ïa kine ki trade mynta ngi nang ïaid ha ka short term course, ka course kaba lyngkot. Hynrei naduh u bnai September ngin sa sdang sa kaba ngin ai ki admission. Te nga kyrmen ba ha kaba ngi la plie ïa kane ka ITI kane ka sngi, ngi la inaugurate kane ka sngi. Nga kyrmen ba ha u bnai September ba kiba bun, nga kwah ban ïohi ba kiba bun ki khynnah ba kin wan ba kin enroll ïa lade ha kane ka ITI. Nga ju ai mynsiem ïa ki kmie ki kpa khamtam. Nga ju ong lada phi i ba ki khun ki kti ki jong phi ki don ïa ka sam. Teng teng ngi ap ba ngin phah sha ki ITI, la dep class 12, la dep degree, lada la sngewthuh ba ym ïoh shuh ka kam ka jam sa phah sha ki ITI. Lei hadien kata pynrei ka placement ka kham jynjar. Hynrei lada phi phah naduh ka por kaba ki dang shong class 8, class 9, ki la ïohi ba ki biang, kat kin da pass ma ki nangne, ka rta ka dang biang, ba ki lah ruh ba kin ïoh ki kam ki jam ki jong ki ha kano kano ka trade kaba ma ki ki lah ban trade ïa lade. Te kumta nga ai mynsiem ruh ba kine ki ITI kiba ngi don kam dei na ka bynta ka jingïohnong ka jong ngi, hynrei ka dei na ka bynta ka jingïohnong na ka bynta ki khun ki kti ki jong phi. Te wat nym sheptieng ïa nga na ka liang ka jong nga, nga ai mynsiem ba phin nang ïa kyntu ïa ki khun ki kti ki jong phi. Ki i ki trade ba don hangne san tylli, lada phi sngewthuh ka long kaba ïa bit ïa biang ki khun ki kti ki jong phi, phi sngewthuh ka long kaba ïa hang. Nga ai mynsiem ïa phi, nga ong ïai phah ïa ki, wan kin ïoh jinghikai. Nga bad ka team bad ka Labour Department ngi dang pyrshang, ngi dang work out ba kumno ngin lah ngin ai placement pat ynda ki la dep pynbit ïa lade. Haduh mynta sngi ngim don. Hynrei lehse ynda ngi lah ïa kata ka, ngi la lah ngin pynurlong ïa kata ka jingangnud ka jong ngi ba ngin lah ban ai placement ïa ki. Lehse u khun jong phi lada u la pass na kane ka ITI, tip shano ha kawei ka sngi un sa ïoh u leit trei shabar, u la shabar ka ri India. U lah ban leit trei sha kiwei kiwei ki jylla ruh na ka bynta ban ïoh ban kamai na ka bynta ka ïing ka sem ki. Te sa shisien nga ai khublei.